megalayapost.news. Haka kerwo balpa do ba sangi parno trau General Secretary jongka kenhun sangking etiar ka New Trap National Liberation Council lani ke etsinasi ulong ba ke etsinasi klasia me jing kli jongka jinglej bu yo bom IED haplau ka ying uma nelang lendo kabodon namsning hariboy string kate ke jinglej bu bom IED haplau ka ying uma nelang lendo kalongkum kadang ba kaseng ka yaki halor ka jing sha ban ben bat thumu penyam ka jaj ben riu daki katto kat ne hi riu san perthe bat kinong kayi ba bam sam bat gi bayada pun kubor ya kiwei ki banabar ka bon rapat ya ka jingdu nong ya ki briu jungi ki badai ki trai muluk ki trai jaka shushu ka jinsi kala pharu ya ka kerwo ka balongkum ka jingpen kan mau syabaro ki nong mi khmat pajba ki blajet da ki pajba la kalong ya ki ba menta ne ki balarim bakim dei bandi ne pelong mar khei ya ka jing shinia jong ki pajba henre ki dei benlong ki nong ida ya ka khendau ki siam ka jinglong trai ka jai ben riu bakim dei banchu pendem milade tang namar ka jing mentoi simen ne ka jing mentoi hakikam san hima sima ngilakmi benya da ka jing sukhya hakabaladon katto katne kibriu kibadei kibriu jong politician kibadang pateng men pendon kam baklai kabor kabagiban kata da ka ba ajaka ritngen ne ki barjila da ka ba airu shaki ya ka khendeu kusyam bat kersan ne ki barjila ha ka ba ka ne ka jingle da kibriu sanyi masima kawra ka jing ma ka bakrau ya kalawei jong ki khun jong ka briu New Trap ong ka kerwo na ka channel C megalayapost.news.